Executive Engineer balasong that jong katanat PWD Buildings uba ransom sutenga haka pratarek unaitung arhajar arpuar ulong. Ba kijing keno persyayu kilong kibam donnong rem bad ulamaham banang ni syakmat. Unya no da kelenti jong kaan persyayu kino gibreo ne ki kenhon ki bakeno ne kentho persyayu klem kano kasabut kebabiang. Haka bayday bagajing keno kasang HYC kat kum gajing yo jengtip lembaga RTI na kaliang ubaran sam sutengah habay keren beginong patay kubor. Ula pensay ba executive engineer bat ka office jong Kim Don Bor AA ban penkela ya ka tender cost na marga bor jong EE haka bayday bat ka kampisa kalong tang hapo anreulak tengka kat kum ka financial rule. But what ban penkiu dor gajing pentray ke project ru ha banyat kat kum ke official but technical procedure ha ka baki tenat boper ki de song jing yalang banetai sani bat ban ai ke jing menjur. Halor ke jing keno ba amshim le jing menjur na ka high power committee shwa ban penkiu ka dor. Uba ransam sutnga ulong ba ka office jong UEE kamde ka bor ban wat ke jing menjur jong ka high power committee. Halor ke jing dawa ban pha toket da ka CBI uniu engineer balasong that ulong. Banado kasni baga dom kala khalem uladep ban kubur badai bandon naka kenhon toket ban lap ke jing shisha baro. Parulong babaro kidane ka hok ban pan jing tip leng baga RTI henrei de ban sngo tho bah ya ke jing yo jing tip namar lada omnang ban batai bah kila ban yalam baklai ki weipat. Ulong bah ke jing te ya ka assembly ke batamai om shim lakmi ne pet tang marwei ya ke ne ke jing te baro ko wei. Henrei kila dan ki kenhon baper ki bapet bat khmi ya ke ne ke project. Kabang akwa ban pensai ke dei ya ke jing keno ha ka bedai bat ke jing penkelah ya ke tendar kos dau PWD building ha ka bedai bat kene ngakwa ban pensai bau ne ka office UEE kamdai ka bor bat omla hiru ban penkelah ya ke tendar kos namar ka financial power jong kadai tang riulang kat kum ke financial rule. But nakabenta ke estimate ban revise ya ke estimate lani ya ka cost jong ka project kadon ka official but technical procedures. Ningkong hakbidai bakani ka technical and fine official procedures ka office jong UEE ka penkre ya kani ka revise estimate but kapha Saka office jong CE bau CE un approve ya ke revise estimate. Hadin bala approve ya ke revise estimate CE upha ya ke approve revise estimate saka user department. But ka user department ha ka bidai bat kani ka assembly ka Department of Parliamentary Affairs. But ka Parliamentary Affairs department hadin bala yo ya kani ka approve estimate ka khot but ka syong ya ka departmental sanctioning committee but hakani ka sanctioning committee kadon ki khot lani ki member nakaliang jong ka parliamentary affairs department na PWD building but Meghalaya Legislative Assembly Secretariat but ro naka finance department but hadin baladep syong ya kani departmental sanctioning committee ka parliamentary affairs department ka ya ka administrative approval but hadin bal ya ka administrative approval ka parliamentary affairs ka pha ya kani siya ka planning department but ka planning department apa kayo ya kani ka prioritize kabu hakmat ya kani ke project. But hadin bala dap na planning department ka late pat day support ka finance department banyo ya ka sanction. Ka finance department ka accord ya ka sanction hakabiday ba kani ka revise cost. But hadin bala dap accord ya kani ka sanction estimate jong ka revise estimate. Ka finance department ka pha pat day ya kani siya ka Parliamentary Affairs Department. But kumjuru kaptha banle ya ka badon kam. But hakaju kapor ka airu ya ka copy sa CE PWD building. But CE PWD building ro hagaju kapor
lap tha yu ban le ya kabadon kam ban hakabi hadin balayo ya kani naka office jong UEE kale ru ya kai kabadon kam ban hakabi dei bakani kabenta ngai ngap kwa ru ban ong hang ni kadon ru kawai kabenta kabala keno ba ya kani kajing penhe ya kador lani ke estimate baklam yo ka approval na ka HPC hakajing sisha ngakwa man suyi thu ipi bahaka bidai ban yo ya ka approval na ka HPC ka office jong UEE kamdai re ka bor lani ka authority banwat ya ka approval na ka HPC but ngakwa aru hakane ka por ban batay ba katkum ke jing i jongi hakato ke RTI kalong baki kwa banbu ya ke kenhun toket Henry nakaliang jonga hakato ka por na try pi ken mau habang ye kendu hakato ka sngi bajia ke jingjia to nakaliang ka jonga hakato ka sngi hi ka bajia kumto nga kubur bandon ka kenhun toket knang bangi nginlap ya ke jing sisha hakabidai bat kani ka kam nga syukwa ban penkut hakani ka por baka RTI kalong ka badon kam bat kadairu ka hok jonga kadai ka hok jongi ban yo ya ki jing tip Henry ban interpret ne ban batai ya ki jing tip ki bang yo lani ya ki informations day ban desot ho ba namar kini ki information dangi menang ban interpret kila ban yalam baklah Uba ransam sutnga ulong bagi dan kiriu shimet kibala keno ba uladan kti hakaban kemi egejingte yak interstate bus terminus ISBT bad ula pensyai ba syabledan benta ruem bad kejingte yak ISBT namar yak ni kakam la IT ban kemi da ketenat PWD roads da ketenat PWD buildings ulong bagi jing keno persyayu kila ban baklai kipat ba nang ni syakmat lada don ki bakeno klem ki sabut ki babiang ban se ban ya no da kalenti jongkaan ki jingken tho ki ba POE na ki brushimet na ki social media hakabidai bat kat tu kat ni ki benta bat kini ki benta ki ba ki briu ki keno hakini ki sngi kadai ba ki keno banga nga supervise ya ka ISBT bat kumju ya ka assembly building ngan pensyai yang ni hakabidai bat supervision nang taka ISBT ke supervision kamdai na po PWD building bat umdai UEE PWD building kadai da kawai pat ke division bat hakabidai bat ke supervision nang taka assembly building ngakwa man yathu ifi ba ya katay ke project ban supervise katay ke project kadon ka supervising team nakaliang jong ka PWD building ngidon ka team lan ka kenhun ki engineer bat ki architect ngidon ru naka liang jong ka design associate na Delhi ki bedon laki jong ki architect bat ki jong ki engineer bat kham tam naka company ka pentrai ya kani ka project ki don ki supervising engineer lani ki project manager ki ba pej ya kani ka project borok sisngi bat nakaliang ki jong kani ka por ngakwa ban ong ba hakabidai bat ka jing pej ya katai project mdai tang mangah Henry ku mengelabatai mentan ngidon daka tim jong ki engineer bat ki architect ngakwa akan ni kapor ban syu penkut hakabidai bat ka ni ka bentah
ban ong ru ba kini ki jing keno le se kila ban long ki ban ya lambak lah ya bobun balang ngakwa ro ban pensko banang nei syakmat kum kini ki jing keno kim dei syu bandan lada dangdon syu ki bekum kita kam ban se na kaliang ke jonga ban sim ta ka wei pat kalenti jong ka an